pung yam kadon kam ba ka kan tap sa southway phut ai ban poi sha ka level ka ba lai jar arspa phut khnang ba kan la ban betang ka jing sakri ban ai boarding electric chakipat ba ka jalla haka khan re tre ujel liu arja arpulai habadang kapor prabaje men step hadu arbaje no phai ski ka jingkiu jong ka haka ni ka pung ka long san phukhandai enchi bat manta ka jingdon ka ka long lai jar shispa nyo pra point ar sau phut ka haka ni ka ski kala sedang mantap malu malaya ka surok rem bat iki dolen nong gi bapau haka ni ka pung ya ka bagi pat ba hakita yo baladap namar ka jing rang terkhong kila penlong ya ki kum ki jaka lek kai pengat hapadang jing slap lajan baro shitio nrai na kajing bamdai uslap ubane bon kenta bat uba khamjor kajing poi syakane kapung ban pendap ya ka level ka bakadon kam kadang jingai bha ketenat MEECL bat ki pat ba ka jela ki up kermen ba ka jing slap ka bakhamjor kan wan khnang ba ka kan kiu ha ka te kapung ka baladan kum ka slam ban penmi boarding electric ba kongsan ha ka jela hagi khindiat tayo beladab namar ka jingbam pat yo slap menteri rangba ka jela megalaya u konrad ke sangma ulo jubab diaw mensim baka ne ka jaka penmi boarding kan la ban khang khardap handai tang kat tu kat nisngi hadien ka jingkran menteri rangba uslap ulo sedang ban wan